Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Di kajing khot kajongi bai dei bat ka ni kajing ai kubor na kajan mi ni kasi kadi halor ka kijing kren ya ka bangi lai I lamba kila pathai kubor nak liang jong kibor badai pet ya ka railway kum ju ru na kinomi khman minister jong ni sarkar ka jongi ilai I ba kadon kajing kren ba kadon kata kajing persyam jong ka railway jong ka ministry of railway jong sarkar India kum ju ka frontier railway ke badai pet ya kani kadong ka thain ka jongi ya kajing persyang le si banwan ra ya kata ka railway shani sepo ka uput usam jaka rilum khasi ba jantia ka jongi lengba ka jela sam kum jo ban poi kat kum kajing kren lem kajing kren I bagi kwa ban poi kata ka railway hadu apo jawai na kaliang jong kaseng ngilat dek ban kren ya kani na duk mensyua bat hadu kani khlep mat ka bamentaru ni yang ka nongrim ban ong ba kum kaseng hi nginom pediang ya ka railway la kalong ha kanu kedur la kalong kata ka passenger train la ni ka railway bakit beriau la ni kata ka goods train la ni kata ka railway ke ba ka bakit ya kitiar kitar lemda ka sarkar India bat ka sarkar jela kiwan ra ya kita kian kiban yada yangi kum kejat beriau pa ila kren ya kani da ka boong ba kajingwan jo ka railway kat kum kajing sothu ka jongi kalak banwan ra jingye yangi kum kejat beriau pa ngim klet ban kan mau bangi de gajat benri ku batang khatsan hadu khan riulang ladang ya compare ka jingdon ka jongi ka jingdon ka jingbun pat ka jongi kum gajat benri nyu tre wat tang bat kinong tre jong ka Indian Railway sungim pat ya hap se na e se ru ti halor kata konong rem ngi ong ba hot kum kaseng ndei bangi persya ya ka development ngi sothu kidon ki boong bala da kawan ka railway kan kiu kan don ka roi ka par kan don ka jingkiu ha ka jingyo jingkot jong ki beriu jong ki nong snong ki jongi kan don ka jing hiar lesi ka jing duna ha ka dor jong ki mar ki mata ndrei kawi ka bangi sothu pat kum kaseng bat kawi ka mangi kwa ban keren ri ki nong hilam ki jongi kalong ba hatung in ya pen pat yala ka jong bajat benriu bat kata ka development lane bat kata ka roi ka pa hatung ila long ki bakloi ban ya pen ya ka hok long try ka jongi halor ka khando ka syap ya ka hok long try ka jongi halor ka khai ka pateng ya ka hok long try ka jongi khamtam e halor ka sanchar ka khada ni sothu balang ba railway nimla banlen kala bandon ke influx lane ka jingrung jong ubriu na ki wei pat kiri na ki wei pat ki jaka klem te lakam namar kumba kalong himenta ka jela ka jongi kam don ya ki an ki bala bante lakam ya ka jingrung jingmi jong ubriu lani ki briu ki bangim tip ki la bandai na ki wei pat kiri ki ban wan ban syong lane ban yo jaka ban tre ban kata bonda ki la yo ban tre ban kata kin kelapat kita ki trairi trai mulo bonda la kila kala long ki trairi lani ki trai snong hakani ka jela ka jongi hakani ka ri lom ka bi ya ka jongi kinsa suki pasuki kinsa long kita ki beri ki ban yo ya ka hak ban ya jet ekonomi khmat ki jongi ban yo ya ka political rights ka jongi but onda maki la yo ya ka political rights ka jongi kumbangi lai I ka jinglong jingman khamtam ya wat hapo ka jela ka jongi lani ngi pha sepo rilum garu ngi yo I bakat nu teli ke constituency apo rilum garu lajan ki constituency de ki phautli apo rilum garu ki baki wei pat ki jat beri kila jan long ki majority kila don lagi jong ki MLA kila don lagi jong ki MDC hatungi kum ka jat beri nyo trap kum ka rilum khasi ba jan tra ka jong ngi kwa mo ba kata kasi kan poi bala dang imla bante la kami ka jingrung jingmi jong ki beri ka jingrum kerthap jong ki beri yo bangi rungin kalalong kita ki minority hala ka jong kari hala ka jong ka saka de halor kata nong rem bangi ong bakum ka seng hi ngiyeng horkit hordang bakat ba ompat don ki an ki baka sarkar India kan ayangi kat ba ompat don ki an ki baka sarkar jela kan sna na kam ta jongi bante lakam ya ka jingrung jong ki brio sya kan rilum khasi ba jantia ka jongi nginom sya da lei ru ba kanu ka jat railway lani ka rail on one penpoi hapo rilum khasi ba jantia nginom ya keren ya kata ka railway ka bladon lepa ka bladon lepa po garu hills kum kiseng ki bapet ya ka baha kam ya jong ka jat menri nyu trap ni long concern te ya la ka jong ka beri ya la ka jong ka jakala jong
nginomnya keren kayak baca hapo Garo Hills lembah kata kejingwan jo kata good strain hapo Garo Hills dengnya keren bet tangnya kerilum khasi baca dia bat kumba kalong hi nakaliam jo kaseng HYC ni penpau kani kalong ka message lani ka khubor ka basai syaka sorkar Meghalaya syaka sorkar India syaka railway ministry bakum kaseng nginom syak da lele ru bandon kum kata kaplan ban wanra ya ka railway hang ni apo rilum khasi bajan tia kat ba ompat don ya ki an ya ki kendon bante lakam ya ka jingrung jingmi jong kibri ke penabar kumbangi ladawan ru manusia ban penterikam ya ka LP lane lane ya kata ka MRSSE Amendment Act jong snam arja arko ya bana kalem jo ka seng labu kenang ba kini kibri hoi ngim persya ya ka jingrung jingmi jong kibri kum ki tourist banwan kai sang negeri ke jong ngim persya ya ki jingrung jingmi jong kibri banwan kum kita ki investor banwan invest lani banwan ban le business ban le ki kam nang ta ban penki ya karoi kapar haka ni gajak haka ni rilum khasi ba jantia ka jongi dege ga bangi ngi persya kalau mo kibri ha kiwan ki wan kum ki nongwei kin sa hang ni kum ki nongwei ba kin le phai chala ka jongi jaka chala ki jongi snong ki tha chala ki jongi riru kim ki nongwei kim de ban yo ya ka juk hok kabangi yo hamtam ka baide ba kasan himasima lane kata political rights kabangi don hadu menta mengiong menginon substantially kita ki schedule STC ki reserve seat ngim kwa ba hadin suppose nem khatsan snem lomba ka jingrung jong ki brio klem ka ki an ki balak bante lakam ngin kita ki ST reserve seat ki jong ki nang hiar ngin sa stang kumbalong ka kiwe pat ki jala Tripura ba kiwe banging kelalong kita girit pa la ka jong kali tekani kalong ka message ka ba syai kedar ya ki noyalam ki jongi ya ka sorkar ka jongi bukum ju ya ka sorkar India bat ka baar ha ka bayade bat ka jingkren jong uwe ni ki minister jong ka sorkar jela ka jongi menin ka sngi la nang makla ong ba ba ki nong juai kin rai la kata ka railway kan poi ha juai la ni ba kita ki nong clear riat kin rai la ka railway kan poi ni em hapo clear riat la ni hapo ba ki nong jantia lani kinong song sinong jong ka Giant Hills kin rai ba karelwi kan point em po Giant Hills ngi kwa ban keren ya ini i nong mikmat jongi ini minister badon burom jongi ban ong ba ka issue to ka influx kam de ki issue tang jong ka khasi jantia ndre ka de ki issue jong ka jai ndre new trap hi bro ko ban wanra ya karelwi hapo karilum khasi ba jantia kande karai kamde tangkarai jong upai ba nong song snong jong katu kadong kathan de kande karai jong uwe po uwe udkhot jong kajat ndrim nyung trap ladangi ong bangin le kumta bangin ai rai laningin ong be tang tu brio na katu kasnong ladak de banong kumta ngatrai uranium nang ni na po kari ke bi je jong ila lala banti na du menu laningi ai rai ban le ikinu kam tang da kowe ke snong tang da kowe kadong ndri kum kajat ndrim ni so thu na mar ba ubriu la do poi ha jantia onom kut tang apo jantia on wan rung apo iska sel sunrung ru shakiwi ki jaka te kamlong ka babha ban ong ba tang na lada ka rel ka poi apo jantia kin rai te kinong jantia lan ringi kwa ban keren yo ne minister badon buram mujongi ban ong ba ka issue influx but uwe po uwe khun jo ka jai ban re nyo trap udai hok but umdei outsider lan umdei ubri banabar apo jantia ukhasi penar ukhanriam upenar ubhoy war maram ulangam ni dei we kawe ne kajat menriu kata dei jat menriu nyok trap be ya jongi bat habangi rai nam ta ke ngin rai kum kawe kajat menriu tingi slow ban kerpat riu minister badon boram jongi dei ban penmi ya kum kini tien ban ong ban penya fair bagi nong jantia kin rai nam ta railway namakan poi tang po jantia ngi kum kajat ngi ki badon kumudkhot jong kajat menriu penya fair ngi fin ong ngi bangi dei ki outsider iyo ki kentin ki Ukraine bohong pangile ki outsider ngi mlak ban wan tuklar ya kata kam railway po Giant Hills kini ki long ki bangi mlak ban pediang namar baya ka kam railway ka kam influx ka bangi kren ka de ka dauba mde bangi persya ka railway ngi persya namar bakim don ki an ki kanun ki bante la kam ka jingrung kertlap jong ki beri ki banaba bedai halor kata konorem bangi persya ti ban raya kat kata ka kam ban wan ra ka railway ka bangi suthu kala ban wan ra ban bu jing ya yang ikum ka jat ban riu ngisngo ban ong bakan day karai jong kajat menri hi barok koi in principle ngi day ban rai kum kajat menri nyau trap day ban rai tang da koi ga dong tang da koi ga than ndre ya ka issue influx si ka bay day la ka day ga rel la ka day ga nu ka banta ka bakta hi ya ka jingrum kertlap jong ki mandari ngi day ban rai kum kajat menri kata ka day khubor ka basai nakalian ba jong sha minister kumju sha ka sorkar bat kumju sha ka sorkar India
Baca kita nak tiba per tiba dai pet ya kan ya kam.